Jing ko jing kha jong jing perkhat hi kade khaba ubri ula banle ki ke ibaro klem ka jing penthot ha ka perkhat ni klem ka jing le klumar ke ibaro ha ka ula ban yedei ha ka im lang salang ha ka balik trei lekta ni ha ka ba yaso ba kibriu jang ka society kata ngam define naka kot kum ka medical term dari tang bengin ya so thu lang kum ki briu baro Ka Meghalaya Institute of Mental Health and Neurological Sciences lanika memhans lapan trekam nadu upanai jemmang jong snem arachar khandai pat katon ha Pasture Hills lamali shillong kanika hospital katon chispa sanpho tuli ki chingthia pat ka ai ching sumar ye kitu ki bashitom hakapor perkhat lane ka mental health ya baro ki bahaga jella pat wati ki bana par jella ru ki ching sumar pa ka mem hands ka ai shi nong pang ki long ka outpatient services ka inpatient services pat ka emergency services ki ching sumar ki bayo ka men hams ki kinthop ye ka ching ai dawai ka therapy pat ki wei ki rukom sumar Pan ai men siem bat kersha ni kinong pang. Haka hospital kinong pang ki yo e kaching sumar ka papaka. Kinong tray jong kanika hospital ki pet ya paro kaching don kam jong kinong pang pat ki le kat bala pat besuk pat pensul tanat eki. Haring kat kaching sumar kinong pang ki yo ru e kalat manishim benta haki wei pat ki kam ki jam ki paman la kasngi kabayarap iki penyo jingkon. Haka jingli jingo ya kamim hands, layo i pakiladon kipor pakinong pang kilayo jingkon, Henry kidang ay sahi haka ni hospital, nakipun snem nakidaw paper, kamtam nakajingbam lasyo panesyambyang yakibahi ang hasem jongki. Kani ka jingmot jing perkhat jongi ki beriu kade ka wei na ki benta ka bakong santam hakani ka jing im ka jongi henrei bo na preng jongi kum ki beriu ngim shim dia shim khia ha ka baya dei bat kani ka jingpang henrei ha badei pat ba ki wei ki jai ki jingpang le se ka baya dei ka jingpang ka baya dei bat ka met ka phat ngi kloi banwa di kita ki jing yarap ngi kloi bangin wa di kita ki jing sumar henrei ha baya phai pat sakani ka jai jingpang ka baya dei ba kani ka jingmot jing perkhat bo na preng jongi kum ki beriu lani ki family members ngi jukin randin ban shuwat ya kita kilat jing yarap ha ka baya dei bat kani ka jingpang ka baya dei bat kani ka jingmot jing perkhat ki beriu kim su thu ba ka mental health menta kala ta hadu kata ba janman ki thliu yeng ni don be iwe mentally ill patient ne ki bakta ya ka bor perkhat kamdei nang kata ru handrei ki don ki khulung ne ki khna ki bastam ha ka mental health tengkhat ki de gi rangba ne ki ayu ki badi babam ya ki drugs ki alcohol tiki kta jan baro bat menta kala kta jan baro ki thliu yeng gi don be kani mental health issue bun sien ke bangilap kum ki doctor sangde de ba kim juwan mi ne ki breu kim juwan shim dawai bale yu ki perkhat ba ile se ki tieng ne ki salia ba kin chakran ha ki breu ban ong ba ki don kum kita ke jing stom ba habwan hadu hamem hands ne ban wan shasan care ban wan shim dawai de kam de gum ta mata ka mental health issue mental health problem kala shimkhia ka government hadu kata ba ngilale bangin poi shadu shaki jakasa jongki bakin yo kani ka jing smart mde tang na benta ka jing stom ba ong ba pang kle ba kim nang shu ban perkhat ne kil abiet hande ya kitu ki ba sosi ne kitu ki ba klet biet ne kitu ki ba pang kering ne ki ba pang di drugs ki ba di kiat ya kitu rungi ajing sumar dia habangi kwa bantip shpangani ka mental health barbor kum ki bri borongi kwa bantip ki kita kishen ba ngila ba itu ba ubri udon ya ka jing stam ha jing ba perkhan ki habangi kran ki dak kishen first ngi ha bantip ki kita ki jing stam ha jing ba perkhan ki jing stam ha jing ba perkhan ki bon ba jatang ba ban nyau kerteng bar khaj asangi numbla ngi nyau tang kat ki bangi yoi man lakasi ha ki OPD ba ha ki patient ki bangi admit hawat
hospital. Di kini kilong kum ka kebaningkong ka jingstom ka jingmo jeprai ke kum ka skizofrenia ka kata ka jingstom kalong ba ubriu sautu shu ela dia. Ki hisian wa ulayo kini ka jingstom ubriu nang shu banyo atia yodam ula le klumar ula shu yatim yania sho brio ula shu skodom klem dan kidau uzdang ban perkat sniu iki brio klem dan manu balik sniu uzdang ru ban sngau he ela dia kumba ditang mu hakani ke pertai di mu bodan halor tamya baro di uzdang ban yo sngau ru iki sur klumar wat lah bau syang marwai klem dan bekren di yo sngau ita kisur di nalor kita uklat ban sumban saj kan mau syu ela dia nang syu ban trai ban kata usyang maroi kren maroi urki maroi tikini ki dakishen ki badan hu ki penthot u bat kim pala syu ban yat so bat ki bahyang sam bat ban so bat ka society ni bat ba continue ya kam kejam ni ka jing puli ti sakawi berka jing stom ka jing mo jeprat ka depression kata hakin kasih yang bubriu lah biar kajing sosi. Dia ada ubriu dan yang dia kajing stom, dan jingkerman, hak kajing jung usu sosi watla dan idau ibarat ru. Dia lah ban konsentrate hakikam kejam, ubun jung macam perkat, teng usu dom idau ibarat beria, perkat bet tang lano ban yap no. Man la kapor uperkat kumnon le ban penyap ele dia. Dia kadang sakwai perkajing stom ka bagi khot anxiety. Kata hakitin kasih khot kajing kruslai. Dia hau beriu udan yang kajing stom. Ulang restless hakitin paring yang restless ne hakitin kasih beri ulang umla ban syong tat lan di ban syong so usuki serom shaneng. Ubun jung macam perkat umla ban yo thia. Dia lada ule kena guna ke kamru umla ban concentrate. Usudam wan idau beria teng ukwa ban syok briru lada kumpen thot lani kumpen baklai Tekawai perkacing stom kedi ka ngikhat ka post traumatic stress disorder. Kumno gibriu ki ai kini jing stom. Tigi kini ki yo ai kini haba kila experience ya ki traumatic events mo ikrat khora ka paring ka wala khasi de deba ubriu la yasham ya ka accident road traffic accident lani dan manu hayeng ba yo ya ka jingpang cancer lani dan manu hayeng ba yo ya ka jingpang TB ni dan manu hayeng ba yo ya ka mental illness lani dan manu hayeng sha kampulit sha set no shajil so kita kini kilong traumatic yo ubriu dil da unu ubriu face kumi kini ki traumatic event sula ban yo eknika post traumatic stress disorder. Tiki kita kishin. Jong kata ka post traumatic stress disorder. Di kini kita kishin kilong ba ki jenis rim hi kumya ka anxiety disorder tang ba kidang don shu pade ki symptoms ki ba ngihap kentup hangta. Di habu ubri udon ya kini ka post traumatic stress disorder yo athya yo dam. Yo ai ba jak to ka flashbacks jong to ka accident. For example ada ubrio ula ikendu ya road traffic accident di kan mau kan duan be ketuka flashbacks hakmat ju kan be flashbacks ya baladang ketu accident baladang kibri bo mensau la mi isnam la kala kali la accident dia la pai kai kan duan be ketu di ketu kan pen tieng yang tu ubrio dia nalor bu tieng de un kuslai de nalor bu kuslai pede ulong restless kan unum la ban chong that mo juki chrum shaneng mo beli so tieng teng ban tiaru kawan we gitu hakmat myo thia kidi kim kita ki kidi action tikawai pat ka jingstom haka jingmo jipra ka OCD ni haktin paling called obsessive compulsive disorder tiki kita action jong kata ka jingstom kita action jong kata ka jingstom kilang habo briu udon ya kan jingstom pinyo la da ukhang ka jingkang de bla da khang am uli check la da khang de ti de usai ktiru usong baklam pasai usai sisai
Mangi nga sarang ilaban sa kumba adamu sausan sien hakisi. Re uni ubri ubran dek usdi un sakti arpo lai ho sien hakisi. Di lari ka kentei ka baju sayeng sai semmo. Tinggi ngin sayeng sai arsien lai sien sini. Ada mus kan ngin sai kan arsien. Suppose ada kidon ki bri ki ba ngilek construction hayeng men stak nganya di sien demit pada shop ndai ki dala ada ki misteri ginya. Henry kini ki beri kiburan dia kan ka OCD ada emban menu-menu penjebu ay ki yang ru kenya dia arfosien wat pala dia arfosien ru di kidan pada kiban kemudian kindan ka kata mental imagery mo kiban don ka jing perkhat sendiri te ba ngin ong no sexual kindon ka to ka sexual feeling wat bat u kepane ne la de ukun ba kami kum ka to kadika katuru ketika part jangka obsession gitu gitu beri kepada orang yang jing jangka OCD Kajingkli ka wan ne ke de ka emergency cases jangka memhans bun sen ki brio ten khat ngi she so komik ba nong pang ula pang da ki pose nem ten khat pose nem khat waist nem ki wan pat stek miet ba ka de ka emergency case Handai haka jingshem jungi kamdei show ke emergency kata kalau ada ka long chronic illness ma bagi kot ba laban wan shim haka OPD bro ke emergency cases ha memhans kari tang artli ka way de da nong pang umut ban suicide bat baar de da de ba upun men saw ki way tang kita artli ki bangi kot ngi kadi ka emergency ha psychiatry te ngikir pa di kinong pang baro ya ki bahayeng baro mo ki ba ngap ya kani subha da pila te wan haka OPD bele iu bun sen ni khamla ai khambun shu ki services ya ki por ba pi wan ha OPD bele iu ki don ki counselors ki don ki psychiatric social workers ki don ki nurses ki ba pet na ki occupational therapist baro ki ba pet na banta kini kinong pang ki bangila ban ai but ki doctors mde tang ki doctors marway bale upi wan steng miet ki ai dang ki doctors marway na trao ka bha hi da phi wan men sngi bale ka khamsuk ban ai jing sumar ru yaki ka kham kloy ru yapi ba pin bangin yo bangin examine banya ma yaki kumba ki dei ban yo ngin syam babu na pedeng jongi kum ki brio kham tam syakini ki khap jaka ki ba kham kendong ngin syam be babu na pedeng jongki ki brio kinele kinwan ban sim dawai jongki namar ba kim pat don kata ka jing sngu thu haka ba yade ba kani ka jing ban khia jong kata ka jing mot jing perkhat jongki bo na pedeng jongki lada ki let ban wat ikini ki jing ya ki dawai da shin jongki kala bande hapo ki CHC sani hapo kini ki sub centers lani hakinu kita ki jing jaka ba ai jing sumar ki ba kham jan bat ki bon sen kin dalet chaki kim sngu thu ba ka de kata ka jing pang ka ba yade ba kata ka jing mot jing perkhat bo na pedeng jongki ke baki le kalong ba kin le ban let ban shim dawai ki da ka baki le da ki wei ki da ki shin kum kata ka jing thakli lani da kata ka jing sngo pher hakabaya dei bat ka kpo lani hakata ka jing sngo pher kabaya dei bat kata ka thia ka dem bat kata ka bam ka di te kat ka baki don kam ban sngo tho ba kum ki breu ki ba mat ya kum ki ne ki dak ki shin da kumno pat la ki la tam palat ya ka ar tayo hadu ka shi benai ar benai kala bandai hadu riu benai lani kala bandai hadu shi snem ar snem ru ki don kam haban so tho balada kitu ki dak ki shin ki ba malum mala kum ka thakli nang ta kum ka jing su kpo ba ka balong khari ka jing ngos er ka ba shuwan na ka por klem ka nu ka daw nang ta ka jing bam yo thia yo dem bha nang ta de ka jing bam shai ha ka jing mot ka jing perkhat ki don kam bha ban sngo tho ba ki ne ki la bandai kita ki dak ki shin ki bala shisha ban kta ya kata ka jing mot ka jing perkhat ka ba ya de bat ka jing long jing man jong ubriu namar kum bangala batai ngidei bha ban ngap tho ba unu ubriu ubadon ya ka ni ka jai jing pam ka ba ya de bat kani ka jing mot jing perkhat bon sin gin yo i baka don be kani ka jing thut hakilai teli ki benta hakabaya dei bat ka jing im jongi ki briu ka baning kong ka dei kata ka rukom perkhat perdain jongi ki briu ka bangi khot ka tin paring kata ka thoughts hakaba kani ka jing mot jing perkhat ka yalam be tang sakita ki jing mot ki basniu lani tang sakita ka jing thrai sniu lani sha tang kita ki jing mot jing perkhat ka bala ban yalam bakla ya ka rukom perkhat perdain jong ubriu ka baar ka dei kata ka feelings lani ngi ong ka tin khasi kata
ka jing sngo haba ki wan kita ki jing sngo ki ba pher kum ka jing sngo ir ka jing sngo ting ka jing bam suk kata ka mensim bat ki jing sngo ki ba pen long pher bat ki ni ki jing sngo ru ken mau biha kum mga ong pi kan kini ki jing sngo kin wan chi wan nakapor klem kanu ka daw bat ka dei ban tam palat ya ka artayo bat teng kala ban poi da ki si benai da ki lai benai ki hendreu benai teng da ki snem baro bat ka balai ni kini ki we ki benta ka dei ka bangi khot ka ktien pharing kata ka behavior hakaba nginyo i bakadon kata ka jing pher hakaba ya dei bat ka jing long jong ki breu hakaba ka ni ka jing long jong ki breu pinyo i bakila sedang ban kiar na ki breu kila sedang ban wanra kata ka jing sngo tenat ban syong marwe kata ka jing long at lukhi lani kata ka jing dom meriang lani ki we ki jing long ka ba ki breu hikin itho ba uni u breu ne ka ni ka breu ki don shisha kata ka jing pher hakaba ya dei bat kata ka jing mot jing perkhat tingi dei ban sngo tho bat ngi dei ban bat bha bakini ki lai teli ki benta kata ka rukom perkhat perdain ka jing sngo bat ka jing long jongi ki breu ka dei ka we ne ki dak kishin ki bala bha ban kata hakaba ya dei bat ka ni ka jing pang ka ba ya dei bat ka jing mot jing perkhat jong ki breu ki daw jong kita ki jing stom ha ka jing mot jing perkhat ki daw ki babun tela dangi nginyo shaning kong ya ka schizophrenia ka bade ka mental illness psychosis ki daw ki bun ka daw ning kong ka de ki precipitating factors mo hak tien kasi long ki jing ya thot kala long hayang asam de kala long ha society ba kalong kum do kalong kaji kejing ya nia yakni property ne ni i ulok kita ki ditang ki precipitating factor kam de ka daw kam de ka main daw di biological ni khot biological te kamot ka don ka jing thot ha kamet jong brio ti kadon ka takawai wi ong ba ki neurotransmitter kita ki neurotransmitter ki don ha ka jabieng jong brio te jayu kita ki neurotransmitter habu brio don ya kani ka schizophrenia kata ka dopamine ketika neurotransmitter ka bun ha ka jabieng jong brio te sakwi ka daw de ka di genetic lada ki kimi ki pa lada bro arwot ki kimi ki pa ki don ya ka schizophrenia di ka don 50% chance ya ki kuan ben yo syong no for example don sawot para arwot kila ben yo ya ka schizophrenia di lada uwe ne ki paran lada ka tangkak me lani tanguk pa ki don ya ka ne jing stom ka don chance 25% kamot la don sawot para ibe ilaban yo ya ka schizophrenia te sakui ka daw de ka kani kadon ka neurotransmitter kata ki ka serotonin kaniru kadon ha ka jabieng jong brio de lada kani ka kabun kamot don chances yo brio bu undon ya kani ka jing stom dan mini gidi kita dadian kadon sakui ka jing stom mereka depression mo kani lada ka serotonin kaduna dia ubrio unyo ya kani ka depression tiki in addition but kani ka jingduna jong kani ka serotonin ata ki don kini ki precipitating factors haka medical term ki stressors mo kamot ki jing penthot haka imlang salang haka ba ka beningkong kolong lesi ubrio lada kani ka kentai ka kala syarif kata ka deka wena ki precipitating factor lani la yolok anu ni ulok pade kwa ikon hable abortion adien sakoi pade uni ulok ui no ya kalok and hayeng sam yakni property yakni jakaputa haki hak ha society ya tim ya telah ki brio hadu bikin dawan ya short hayeng sam kita ki de ki daw ki ba ubrio na kabri ula banyo ya ka depression then ya ka anxiety pade ni kran kata kan neurotransmitter ka bagi khar ka gaba amino butyric acid kataru la da kaduna ka jabian jo ubrio ula banyo ya ka anxiety disorder te in addition bat kani ka jingduna jo ka gaba
ki di bandon lang ru kanika precipitating factor bagi khat ki stresses kumbang ala nyau menni kum ka jing e no jo lok ni ka jing le abortion ni ka jing ya kani property ni ka jing show edat hasno ngathau ni hiang sam ya ka jing fail exam ni ka jing e no usam lah kita gidi daw ne di uwe min shonan ko te kine pilan thit na bat na lai tali lai ja hakabaya day ru bat kani ka benta bat kani ka jingshim dawai ru ngasukwa ba ban pensha shiki beriu hakabaya day bat kani ka jingpang kum ki beriu lani kum ka longgieng ki di ban sung thu bakaru kom sumar jongki kam da day than e kata ka jing sumar ka ban haban pelut daki bon tingka lani daki bon lak mo kum ki we ki jingpang kum ka jingpang cancer lani ki we ki jingpang lada unu beriu uyo e kum kini ki ja jingpang ki ya kaloi ba ban pelut ya ka pisa jongki daki phau lak lani bakan let na ka we ka jaka ka we ka jakaru ki kaloi ba ban ne kata te kalong kum ju ru lada kinu ki beriu ki don ya kum kini ka ja jingpang ka biya day bakani ka jingmot jing perkhat ki day ru ban song thu ba ki yak habaya day bakani ka lat jing sumar hakabaya day bakini ki hospital ki ba ai kini ki jing sumar ki be day bat ki don kam be tang bakin shuwat ya ki jaka jing sumar ka babha ki don kam ban tip benya hangno bakum kini ki jing sumar ki ai ba ki day ban song thu kum bangan shu ai nuksa ya phi kum ki beriu ki bala ban yo kini ka jing sumar ka day kum hapo kani ka Mimhans hospital nang ta de hangne hapo kani ka civil hospital te ki dawai da shin ru ki bangi yo lani ki bangi ai kini ki nong pang ru ka long be ka ba free lani ka long be ka ba yo kim don kam ban pelut ya kata ka pisa ka jongki te let's say kala bandan ru kata ka wei ru ka banga syukwa ban pensai hang neba naliam jong kani ka office trai kam jongi kata kani ka district mental health program ngiju ai ru ya kani ka jing syakri ha kini ki nongpang ki bad ya ki beriu ki badon ya kani ka jingpang ka be dei kani ka jingmot jing perkhat syaki CHC sebat ki PHC ki ba pher khanang ba kan long kata ka jing mentoy ya kitu ki beriu ki badon ya kata ka jing jenjar ha ka be dei bat ka yo ka kot ban shim ya kini ki dawai da shin jongki ti kumbangan syu ai kumbangan syu pentip syapi ya sya lingba kani ka program ngi julet hak napo kaliam jong kani ka office district mental health program jongi ngi julet ban ai kini ki dawai da shin nani kini ki jing sumar hapo ka mau plang CHC man la ka sngi Tuesday ka baningkong jong man la ubenai nangta hakasengi palai ke baningkong hapo sora CHC ke baman la ubenai nangta de ngilek sa hapo mauring keneng CHC hakasengi baar ke baar jongman la ubenai mau senram hakasengi palai ke baar man la ubenai nangta hapo jongsha PHC ngijulek ban ai jing sumaru man la kasengi ke baar ke balai jongman la ubenai nangta hapo pinusla CHC man la kasengi palai ke balai jongman la ubenai nangta de hapo smith PHC ngiju let ruban ai kini kijing sumar man la kasengi baar ka basau jong man la ubenai bat kumju ru hapo ka swer PHC man la kasengi palai ka basau jong man la ubenai te lada kinu ki longyeng lingba kani ka program kisngo thu shisha baka don kata ka jingjenjar ha ka bayade baka yo ka kot kila no banwan ban shim ya kata ka dawai da shin jongki ha kitu ki jaka ki bangala ong mentan khanang baka nong ka jing mentoy ya kitu ki longyeng long sem kham tam e ha ka bayade bat ka yo ka kot bat kum banga ong sa sisen ban menta hajaka bakin penlut ya ka pisa jongki na ki shnong jongki shadu sha Mimhans hospital lani shadu sha khapsor ngangek balingba kani ka jingwan jong kani ka program kalawan ra ya kata ka jingsuk ha ka bayade baka jingyo jingkot namar ba ki dawai da shin ka bakin yo ru kinlong bet ki bala penbiang nakaliang jong ka office trikam kata jong ka district mental health program patients jong ni pet so ki activities jong ki long hang ni liat kat bala ben involve ben engage ki namar ki patients ani de ki long na lor ki long mentally unstable they if we don't involve them if we don't make them mentally active then kin long idle so ada kapor ki shipen engage ki recreational activities the ki exercise then indoor games kum ki carrom board then ki chess then kita he kinu ki ba nong ki bomlong pen mensau ki to ki patient gen ma you have an eye kinu ki activities ki balong harmless gen the whole 24/7 ngi have done but ki ngi have
yaki mon ado step ado meski and hangni ting idon like shifting duty ki morning staff nurses kila one then evening then night even on night duty we have to be very alert baki patients namar ki we want to make them bakin like na kijing mensao kijing namar ki patients bangila ajusiam mo kila ngila trehni don ki bashet commit suicide ro so ikatur ki hablong very alert the miet ni habya round ro man ka every hour it depends haki jai cases can so we want to prevent any suicidal activities on the patient regarding ki patients hangni kumba suong no average ki day bansa 90 days tamakidan pada ki patients ki ba ki kabaki lashwan ra naki daki police lani naki teng-teng giwan ra naki social welfare naki one stop center ki bamdan bahayeng diki bala asa aslam hangni nrei hakaliang kata pada kadika state government jongi pada nakaliang jong ka social welfare kala sim kya bahaya kata bagi ni ki long stay patient kini ki bala asa aslam ha ki bamdan bahayeng di kanika social welfare kala sim no eki shaki halfway home di kumbah nrup hongut ki patients ki bangila yo pha asiki halfway homes ki badan hang te ha opaslong de kawai pede ka badan satai sa maudeng deng kawai pede ka badan sani sa tura di mentaru ki dangdon hi ki patients ki ba mendan bahayeng ki ba ngidang persang menteri ki bahayeng ki don bade ki ba ngimtep hitang ka address ru namar bakila suan ra de ki polis hang ni ti kum hang ni ru mo ya menta hang ni po female ward ti don iwe patient ita di abandoned patient ti ita ila long bedridden menta la 2.5 months 2.5 months namar ila admit hapo no hapo Ganesh Das hospital na Ganesh Das hospital ki refer issue po Negrims dan Negrims kila le ki bu VP shan nama idon hydrocephalus ma ke idon ni katu te after la transfer nang te tingi bu hang ni te ka long kita te ke ke bangi ai ma kesingi hapan pensum i from head to toe ban pelat nam ta ki bed sore nang ta especially long kum kini ki abandon no one to look after them ma te mangi ken bangi haban le kita te long ka nong no long hang ni bagi don kini ki abandoned patients ru ka responsibilities mostly ka hap te hangi te ngi haban pe ki na dong shadong and plus kini ki patients hang ni ngi haban pe hi mangi namar bali kimnang reban complaints ru ke baki shitom haki daki or daki hap daki nong no daki minsaw em ladangim na hi ban pet mangi em mut kim complain ra even ha ki kan thai mo ka menstrual care longi happen pe ki ka menstrual hygiene so we ngimla ban chu e be ki kom to teng ki la shu ya shane jatai but we have to take care of them they regarding a kataru ke the another thing it's like hangni number ki patients ki along be tang maki be am kim dan chu ki bahayeng hasem number this is a close ward they maki ki shit long so si ki long so diao ki shit kwa be bale she so we all ngi ro ki staff na sani ngi hab ya rab ki ha counseling service ki ngi hab counsel ki ngi hab penhuni ki hab ya rab like we long every time we have ya rab like we ngim kwa ki bakin long so si so diao we mo ti ngi hab counselor ki kan man kapor te one thing ru ngi shi arab ri ki ha kapor da ki ni ki patients ru kila de ha kapor ba ki le shi ru mo te ngi shi arab ru ban pen call shi ki bahayeng asem bangi ka bangi khot reintegrating the patients with the family members te ha kataru ngi shi arab ki ban pen call ki bahayeng asem bakin wan shaw ne ki patient pai Kibreu kim so tho ba shi sen ba don hi kini ki mentally ill patients kambi bakta tangi inong pang marway kakta yaki kum ka long yeng long sem kum ka hakar kom sar kum im haki shnong ka tharu bale yu kakta lot ya baro kat ki badon hajan bale yu yaki kajing ka long ba maki yala jom kim so tho kajing stom na terapi hab yarap mapi ke mapin wan yalam yaki shakman bakin yo jing sumar kapor bat bakin num pentut yaki way tangka ta la biang bapin long bapin im ya ka jing im bapi kwa mapiru don kam bakin ai da waya ki but sien bun sien hi bangi lalap ki mentally ill ki severely mentally ill patients
pidon kam ban ai jing sumar baro shirta ka bakidang pidon kam ban ai ben bale iu kalong kum ki wei ki jing stom mo kum ka hypertension kum ba QBP kum bangi ong bangi ne ka diabetes ne ka pangshini bahap di dawai bai baro shirta na ta mi kirpa di phi ba pinia wan chakman ban wan ai dawai ban sumar ki hakapor kum ba de ban le Don ting bagi ni ki bahayeng pada ki ai do kita ki numbers tu ke ba nomor on admission ru ngila observe lupai kita ki bahayeng ki bagi la don na kata ka jingmut bagi kin wan ben admit hang ni bot kin wan chubuk bet kim kwa asyu ki la don lupa da kata ka jinglong haki ke bagi kim kwa asyu ban take back kita ki patient mo te ha kata ka por on admission ngila asyu mi kita ki phone numbers jongki te don ka por pada hang ni ngila ai jing sumari Dala de kata kapor ban discharge dangi phone pada ki bahayeng ru not available. Kitu ki numbers tu kimlong. Te don hab ni hab ban pha ling ba kini ki idon kini ki ni hab let ling ba tai long ki don ki betrish po OPD ki bashim ki ai kini ki benta ki select ling ba ki police dan ki rang basyang ki sa penyo ki bahayeng jongki. Namar ngila syam hang ni ru bagi patient ngila atip ti kena ngila yo biang phone number ru henry ki kren dakum ni dakum tai bakim kwa ban syam ki patient ki kren ki ai da ki daw jongki te kataru long kawai na kijing ka bangi syam mo namar kani ka mental illness ka bangi lai long kam de shu kom hagi por men shwa mentang iklanang increase day by day mo ngimtip shu ka daw ka de na ka nuru henry ya menta hingi iba klanang bon mo te andang la de yang ibangin phone ni ki bahayeng ru ki bahayeng ru ki kren dokum ni dokum tai ken so ngi syam jing ha lor ka taru namar ba kim tre ban syam ki smo ba kani ka de kata ka jaka ban bu nam ta jang ki ke te kawai ngaku aban keren de pang ki khulung ki ba kiring ngatrai pila yo sngo hakini gisngi kadon kawai ka kot ka khubor ka bami ha ka kot khubor baong ba we nong pang ula penyap yaki bahien jong ta unong pang udei u kena uba kiring nado ars nem karata handrei mentah ula syakem haki pulet udon batngi datip brio tan hiru bale iwa ki klem sumar ye na do dangren da uong unong pang ngalakot kila bet handre uni unong pang ude unong pang bodon kam bandi dawai na do dangren baro shirta ya lese kampoi hakani gajing sosi ru dari baki ai gajing sumar na do menshwa kai kata de something which is avoidable mo balaban kiar te kala jing sosi menta bapli menta unong pang ru ula sha ngat haki kendon jong ka an mo beli u ba kila ayap kita ki bahiyeng jong bat ka jing sosi ru ka hab haki bahiyeng ru beli u menta kila do kita ki armut ki mensim ha ka yeng ka sem jong ki te ka no ka jing sosi ha jing shisha da dei ba piwan ha ka por tamut kini ki e kanum ja te ngi kerpa di fi baro ba mde mjubet ban sange ki dawai hi jong ki dong pang klem ka jing bet jong ki doktor kakam ram jangi kalong banginya penbiang nadong shetong ya kejing dan kam jaki nong pang haba ki doctors kila pen kila ai ki dawai kila refer ya ki shangi lengba let's say la don kano kejing tuna ha ka bormet ka jong ki ba la dakim client mo kum any related or comorbid conditions kum ki ni bala pang la ke neuro point of view te ha kata ka rukam ni ai lagi jong ki therapy ni pele exercise ki lada de ka individual ru kamot bale marwai ni pet ki ha ka kom ka bade ka therapy kat ka jing dan kam kum na ki tu ki khna ki ba pang hearing na dang ret ru lada ka suki ka development ki ni pele ka developmental therapy lada de kum ki autism lane ki ADHD children ki bangla ban concentrate ni pen introduce ka sensory integration therapy with the therapeutic ball and the other pegboard activities but ki puzzles khnang ban pen improve ya ka bat ban pen bha ya ka ne ka jing pela ban pele jing mod ka jong ki but kumno ban pen wando ri ki ha ka kom ba de bakin la ban chu ya le ban pen bha ya ka jing la jong ki ha ka school pun sin hi na ka basha neglect hamtam de kini khna gi bal school bakim sutho ba pli kim tip bakidon ga jing stom handre ke bangilap de ba kimla bakin longgom ki we ki khna kimla bakin puli bha ne kimla yu ka hakari jongi pada ki le komno ki sha ba pli ong ba ka biet palat ne ba biet palat ba dang kai ka jo ru mi soto
kam dei ban long ngam ta yo le si idon ka learning disability kum bangi khot mangi mo o inang ban long kum ki wei I he I san kum ki wei ki khna hi henre ka jing pulie pat imla ban su thu bali yu ba kar kom pe jong ki ya ki dak pulie ka compare man ya ki wei ki khna yo le si ti tang nai tai mun ta ro be istom na ta ngi chai ong be barabor ba phide ban ya wan mi in su thu bangin diagnose bali yu ki yo jing yarap lagi yo jing yarap kham kloi kini ki khulung ki khna kim dan kam bakin pep school bat ki la ban puli haddu ban adem pun sien ni la ba ki kemi ki pa ki ong ka biet palat kam trek rekod no nai pen rekod shu kataru kakta ba ka jinglong jong ki hadian abut beli yu kim yo kam kum ki be ki khna kim la ban kot bor ban perkhat kum ki be ki khna ro which is avoidable ke ni la ban yarap jing shai ki. In the outpatient department, we mainly focus on case history taking, which has to be a very detailed one, starting with the identification of the individual or the patient or the client who has come to the hospital. And then we proceed to the chief complaints that the patient is having at present. And we have to also focus on the history of the illness as well, as to what kind of illnesses or since when they have been having the issue. And we have to also focus on the treatment history, which they have gone through previously, and any substance use history. And then we have to focus on family history as well. Other than that, there are other things which we take regarding, depending on the case. If it's a case of mental retardation or any childhood disorder, then we will be focusing on prenatal history or childhood history or an educational history as such. So in that way, we take a very detailed case history, whether it be for outpatient department or for inpatient department as well, and also for patients who are registered under MHIS. Putsin ki brio ki perkhat ba ki de tang kini ki ba ta khle ki ba society ndai kim so tho ba manta wat ki khna baret ru ki ba khat ars nam ki ba khandai nam ki commit suicide bale yu ngilalap hi ba ka suicide hi kam dei tangka mental issue ka dei ka social issue bon sien kini ki khna ki ba pe kum ki social media kum ki TikTok ki Facebook ki long kita mo ki Instagram ki yo ki kini ki khna ki ya karukom im jong ki kaya pher ti makiru ki kwa lang da kim yo ki la demand na ki bahayeng bahasem la demand na ki bahayeng bahasem kimla bakin ai tamut ki le tang ban yo revenge ru they commit suicide kinong be ba haba kimla ban ai kam ha ngayam no kum kita ki jing mut jing pakhat ro ki don ki khna manta na tarau ngi kerpa de phi ba phi di ban ya wan mi shakmat khamtam kini ki khna ki balong compare hi na ka jinglong gum balong manchwa mo tengkhat ki phiap su tho ba ka society hi kamde ka jingstom bam la ban kiar ki don make ki signs ki ba ai because it's a illness that you can actually see that the patient is having suicidal thoughts and they will kin yatho be phi ba ngam tre im shu ne ngang asosi ngam tre bangan lekai no bagi parlong kita ki science ki ba red baria da te phi pet tho ba da phi pet tho ba ki khna phin lap bet pakidon par kanai ka jingstom ka bakta amde tangi ki khna ro dang henrei ya ki rang ba ro na tarau ngi hablong very careful regarding this issue bangi de ban pet banya ba bale yu da dei ba phi e chi shai ki ba hieng ju phi nei phin yo i bet ba ki pher ba phin tep bet ba ki long pher na ka jing long jong kim ba man shwa na tarau ki tu ki de ki science ba phim de ba phin mes but ka wei bangi la notice ba ki nong pang hi ki jong ki ba don hi mental illness shwa ba kin stom ki don ki science ki la ban ot kha khle ne kin ong ngam ju yo thia shu ngam tep bale yu ngam sngo pale ka man sim tangum ta ro phila de ban su tho ba yo le si idon kam jing yaram te ka de ka kam ram jong phi gum ki ba hayeng phi de ban yo wan shakman bat ban clear ki
kli yaki mnan kam bapin wan yalam solution ye handai dapi syukran yaki syukli yaki ke ka papenlong yaki kumtaro pilaban sotho laban yarap yaki hakata kapor na traung isi ong naka haka last this time when we had the World Suicide Prevention Day ngi penlong ya ka debate ru ba shipang kanika suicide whether it is a social issue or is it a mental illness but ngila pen sotho shushu ba hakani ka debate ba actually even though it is taken as a mental illness, it is not actually a mental illness. It is a social issue which can be prevented, and you can help them by bringing them on time. Hangni hamim hans, umne mangi ai tang kajing sumari ki break ba shita ma kajing baju berkan, henry ki bonro ki activities ki bangile namar ba kakum kani ka Mental Health Care Act ikumba baro ki brio ki ba commit crime hab rule out ba udan ne em ka jing system haka jing maj berkan te hang ni ka bangile ngi ai ka counseling ki brio ngi ai ka treatment ba haka juga poru ki bon kamtam ki brio ki ba commit crime ki ba kila shat jail ni ki dangdon ha ki judicial custody te na kalyang ki psychiatrist kamtam na memhans ngi haban airu yaki medical legal report syakut and then ngihaban ai opinion sya ujudge ba lada uni ubrio ula ne ban stand trial against ya crime kamu ulale Dinakaliang jong kani ka office rekam jongi katakan ka district mental health program kabadon hi hangni hapo ka Memhans Hospital ngiju airu ya ki babun teli kita ki jing syakri syakini ki pait ba ha ka bayade ha ka bayade bat kani ka program rekam ka district mental health program ki kumbangan chu kedau kendiat na kini ki benta la ni ki activities ki bangi ju ele na ka benta kani ka district mental health program ka long kum ki program ki ba pher haki ki jaka ki ba pher kum ka school ki college ki jaka tre nang ta kini ki snong ki thau ki ba pher ki ba kentup ki snong ki ba sajan ngai ba chaki we ru ki benta khanang ba ki breu kin yo ya kata ka jingmen toy ha ka ba ya dei bat kani ka jingmut bat ya ka shaphang ka jingtep jong kani ka kentin la ni jong ka ba ya dei ba kani ka jingpang ka bia day bat ka jingmot jing perkhat ka weiru na ka thong ka bangi penlong ya kini ki program ki ba pher ka day ba om tang bangi pen sngo tho leni ba pen shai ha ka bia day ba kani ka jingmot jing perkhat henre ka weiru ka long ban pen so tho ya ki balada don kum kini ki jait breu ki ba don ya kata ka jing pher leni ya kata ka jing thut ha ka bia day ba ka jingmot jing perkhat ka bas day na du ka school leni kinu ki jaka ki ba pher ke leng saudong kila ru ban tip lingba kani ka program hangnu baki day banyo banya ha ka baya day bat kani ka jing syakri lani ba kata ka jing yada lani kata ka jing yarap ka baya day bat kani ka jingpang jong ka jingwat jing perkhat kani ka an Mental Health Care Act 2017 kani kalayo ka agreement lani ka consent jong President of India hakanyo tarik April 2000 khanyo ni namar kata kadau ki ong ka Mental Health Care Act 2017 bakani kal trikam nadu ka arf khunai tarik ume 2000 khat pra kani ka an ka kren ka bangi sumar ya gibriu pang jimut jing prakhat habangi sumar ya gibriu ki jimut jing prakhat kalong bangin pai ru kumno bangin pai ya ka an nan ki bun ki benta ki badon ni sno ai kani hagrukam bangi ai sumar di gibriu om tang bagi sumar hinrai ngin pai ya ka hok long briu man briu jong kiro te kanika an kadan buon bahagi benta kadan buon bahagi section ke jong ka ba kentup ya ki buon ki benta jong ka komen lani kita ki ong ya nadu ba seng ya kanika an gade ha ka state jong ki kadan gade bandon ka state mental authority kata ka authority go pai ya ka baha kamiat jong ki briu pang jemut di perkhat berakobai ka state hi nata dan sakwai pat kabot ngiong ke Mental Health Review Board kabadai bandan man lagi district man la kawai ka board kadai bandan ko man la kawai ke district hanrai hapo North East yangi ka komen jogi India ka sya hadu lightly ki district ban combine ya kawai ka board kani pat kapai ya ke baha kamiat jong ki briu ke pang jemut di perkhat haman lagi district te kani ka kabang kwa bani kran hang ne kalong kham tam e ha ka bin sumar balai kani kawan phi la depin pech ha ka ak ka basi hajar khandai spa khat ar
kani ki ak ong Indian lunacy ak kani kam saliari ki beriu pang jemut di perkhat hab beriu ki pang jemut di perkhat ki sim yaki ki bu yaki hakenu ki jaka ban spread yaki naka imlang salang ki khen kam kodor yaki beriu pang na ki imlang salang maniada ki imlang salang de nama kata ki bu yaki ki beriu haki institution la hen ki nu ki jaga hanrai haldian kata kawan saka ak ni ong mental health care act 1987 kani pat ka ong kimdei bangin su omdei tambangin bu yaki kumne ngidon kam ban sumariu yaki omdei tambangin nom sumar ngidei ban sumariu yaki ban kani ka ak kawan mata ki ong ka mental health care act 2017 ka ong bangim ha ka proses ka bangi sumar lani ngi ai jing sumar ni ki beriu ki bapang ngidei ban pai ru ya ka hok long beriu man beriu ki joki te ke e ka bapan long ngi bingi la ban wan chang ni ka jaka te kadi katahi ka bangi ngi de kum kena puling haban pulish phang kata ka subject ngi haban tiap ngi haban nang ba kum ngi de ban deal bat kum kini ki jat patient ki badan mentally ill problems te perbangi wan posting ni kong ni ngat hapo female ward te hakapor bingat hapo female ward marsen wan masnya iya kedor khamat jeng te ginang pang ngi kum ki kena ngi dap jeng kemen ban pet yaki te ke jeng temu ke jengi bangin wan chni kelong bangi de ban pen kemen pen sngau bhai ki ban weng ki jeng mut jeng perkhat ki ban hapo jengki ban pelat yaki na kanu ke jeng sngau diau kemen siam bagi temang chrieng chasem te ngi aru katuk ni ke jeng hikai ki kani ka psychiatric nursing ka de ka ba pher ni ki weki subject na ki weki benta ki weki kum ki weki nong pang la dangi le cha ki hospital ki em to ki nong pang ki ba pang ka ki badan jing pang ha ka met ka phat ka pher bat ki ni ki ba pang hani ka ki badan hani ki ba pang ya ka long ki bakta ka jimut ya bor jimut jing perkhat jong ki na mar ba ki weki nong pang kum ha hospital hot ki la ban sosi ki la ban bun ki jimut jing perkhat re kam dakta than kata kum bakta ya ki hani te kalong ru ka ba e bha yangi kum ki nursing student mo kham tam midang dan hapo ka jing training kalong ka ba e ngi ba kum no bangin communicate la ne kum no bangin ya kren kum no bangin ya kren bat ki ngin ya shongkai ngin yu bat ki ngin kren ngin kli yaki ki nong pang ki mdei tang ba ki baduna ka bor jing perkhat baki wan hangni ki dan ki ba kum ngop kum ki substance abuse ru ki dan ki ba wan hangni te ki wanam ta ka rehabilitation na ni ka rehab jongki ka ngisam sipun ki jing ban nyadil bat ki bat ka karakter jong ngiru teng ka deteriorate na marba teng ka penlong agresif na yang ngiru henrei kum ki nurses ngi hablong ki ba jam note namar ba kum ki mentally ill patient kim sutho ke e bangi keren ne ke e bangi kwa bang maki ken le teng ki long persya no yang ki ong ba ngim le bhane ba ngim namar ba ka rukom treat jong ki ba ki normal people ka long different mang hab dong kam ban bu ya ki rehabilitation ta bat ki normal people pat ngi shubu pe ki tang ha ki hospital lam takadaw ka e ngi ban pen sutho e ki bat ngi lap ru pun bha ki ba dan jingduna ha ka jingmut jing perkhat ngi lap ru pun bha ba ki long very aggressive ki long dom riang beit ha takadaw ha ka bangi deal bat ki ngi de ban long ki ba polite ki ba jam not bat ngi de ka ning kong e bangi hab e ya ka kam ka bangi trei bangi kta namar bala dangim dan ka jing e ya ka kam ka jinjare ngi ru ban deal ki but the main thing is that ba kum ki nurses habangi deal bat ki ka de ba ka jing jam nut jangi bat ngim de ban kren ki kentin ki ba long khor ban kren bat ki ngi de ban kren da ka kentin ba jam bat kham tam e ka jing e ki ba ngi la ban pen i ba kin la ban pen ya de bat ngi kalong ba ngapit yang ki patients hang ni ke e ka ba ngalearn na ki pada kalong ba kilong yaisha mo kilong patients lada mangi namar kani ka kamera ka shilong betang i campus ba i kamera hang ni mo te kamdan jaka ki bakinet kai kimyo i ki greens kimyo i ki kata ka de ka wei na ki bangi sham ka jingduna mo te banda perkhat bandai mangaru mo ngalalong bet kan kam ngan ong ba ki kham long yaisha ban yangi ki bangi yo ban mi shani shatai mo maki kim dadon than kata ka jing khnyum ki shu khnyum hang to long kalong mai ta shipang re ka ba mangi pade ngi long ba kom ta ngi biang ki e ru ngi rang don ba kata ka jing khnyum kata ka we ka ba nga yu i pa kalong positive pade yaki mo
wat la ki long kum kani ke jing shitom ru hre ki don pata ka mensim jong ka jing yai sha pada ke tang kata he. Another one good point yaki em kalong ba ngi internet yaki ki arab iwe they are very helpful yaki we ki patients ki bada mangi nurse ki nang kapor dangi hab IV fluids mo ki patients kum tu teng ki arab sister ngan shong no manga ngan ped up manga ini hadu bandalut ka kum taru kai ki don dan ki tu ki bamla ban bam ki ba shitom ki la lip pen ai ki perak ka plang ja ki ka sha support jithia kin sa feed into ki patients let Katu ka bangi internet bagi patients long kahikai ru mo yagi ru komno bagi nyarap iki brio kai. To nakaliang jonga ka jing angnut kalong ba ngakwa ba kani ka hospital jungi al kandon ka playground la ka jong at least ngindon la ka garden ka baki nongpang kila ban tung jing tung raya menta pa de long ngimdan ka ta ka set up namar ba wat ngim nut hiban Penmi yaki namar kam biang ka kata jaka ka pakai ni lek ka du kampat biang buat kita ke nakaliang ka recreation ru activities ru ka dangduna di kum nakaliang ka jonga ngakwa ban kerpat yaki ni ki pa lani ki long yeng long sem namar ba ngisngu thu bakani ka mental illness kadai ka wei ka jingpang ka ba e ha namar ba bun sin lada dan uwei u breu hakayeng la neni ka dan ka wei ka breu hakayeng kiba yo e kani ka mental illness kalong ka bajenjar ba namar ya unong pang ru isen ai hi ya ki bahayeng ru isen ai hi namar balai ba teng wat ladangi isen ai subuh menta udon ubah pang hayeng ladang isen ai ya uru ngitiang ya ladiru ban namar balai ba ya ule kulman di upen wet hayeng hasam upen wet hasnong thau lani kumjuk ken thai ru ka pen wet hayeng hasam takadau ka bu bahai ki ka jing e bahai ki bahayeng di nakaliang ka jonga ngakwa ban kerpat baya ki bahayeng hasam bat ya baro kumgi ya ka imlang saalang ru balada dan unu ubrio uba peni tang malumala ka sign jong ka mental illness ru ngatrai ka baha bakin wan ra no wud namar ka don ka jaka sumar ki don ki dokter di lada kapat jur lele la ban sumari ki tang da ka basushim dawai di laj no tang gitu ki bajur ngi la ban bu hangani hospital tang sipor airport tingin sa pen laj biang yaki sayeng bat kin la ban peteng dawai namar ba kat ba kadang sedang ka jing stom kadang suk ban sumar ndai ndakala jur ka jing stom ka e ban sumar bat ka e ru kumnu bangin takil ya utu nongpang ni ka nongpang hayeng ru